Ki khajna jong Donald Trump kin terekam haka artrik u April hato ka India Thailand kin mat ye ki jingtenju ka khrau. Presiden Donald Trump uloong baki jingsu keliang ki batmu ban penjari haka artrik u April kin kentup ya barro kiri om tang ya kito ki badon ka jingbom ya haka khai ka bakrau bat ka Amerika. Ka liberation day jong u Donald Trump ka lakban kata ya ki karto katne kiri ki baken thop ya ka India, China, European Union, Mexico, Vietnam, Taiwan, Japan, South Korea bat Canada. Henry ka jing kemi penia jong ka SNP ka PNI bat ka India bat ka South Korea, rengkat bat ka Thailand. Kila ban long ki bak khamsyak ta hakane ka jingkudor. Habakren haling sun Air Force One tang saupo prakanta swaya ka ka ba ulakot sngi jingpen lailoj haka artrigu April. U Donald Trump mula pentikena ba yakini ki jingkudor en pentrikam hakeleng. Da ka ba penyaklat yaki jingtemu ba menchwa ban temu tang yaki jaj benriu balajit. Ngin sedang na baro kiri kumta tongin pek ka ka banja laong utrom hakin nong thok kubor hapdeng ka jingle jingu kat ba udang don haling sun.